Vice President ke UDP Ribhoy uba CBCM ubadeiru ex MDC jang ke Nongpok constituency but ubadeiru ex CM jang ke KHADC but organizing secretary ke UDP Ribhoy uba tiplem lempot kila pentip bakila mi no na ke United Democratic Party Ribhoy lembak jing senran lang kinong kershan jang ki ha kabaya ke shithi e no kam la IT menta ke sengi ke arpulai trik no pra hapo office jang ke seng hanongpok ya kabala shimti do uba Michael Karhunai secretary ke Ribhoy Habak range kelak pathai khobor nakaliang uba CBCM ulaong ban nakaliang ka kinhon jengu kim don daw AA ka persya ka UDP Henry Kilashim ya karai ban ino ya ka jinga day jongki bat ketika parti da ka jing temu bagi kwa bandon ka jinga day bat ka parti ka baklan bat ka don ka jinga day ka bahajan ka basensyar hapo Delhi kenang ban la ban chakri khambha ya ka imlang salang Adin mana perkhadro yang kasang partai nadu ka Delhi ka central government hadu ka state government niyo iba kam na don scope naga bentaban wanra ya ka roy ka par naga bentaban wanra ya ka jinsuk jinsan ki thaporda but ban sol lane ban penbet ya ki border dispute lemda nimyo ya ka parti ka baklan ka badon ka jingende ka bahajan ban ka sokar ka babat ko di na takadaw naga minsim jong jinsuk ya ba ka jing longrang ba ni sode ban wat kilat kilenti ban yo ban ya syakrilang ha kanu ka political party ka badon ka jingde ka bajan ban ka central government ban kumjuru ki badon ka jingsuk dan ka jingsuk kitkli na batang jela ban ka khamtam kari ka sepenar ka bakta sisya ye ki border dispute ban kumjuru ya ki riti dustur ki bam semlala deh no kita tahu ni ngasude ban pernah ki pai perlu perjuangan ke belapan yeso syaka UDP kunjur ki belapan yeso suwe ki partiru daga jing shimlang ke junga ya ka sentimen ke jungki mashim ya ka rai ka perlu ba min ini ya ka seng ka ba ni belapan yeso action